Nalor ka bengi ai jing shakri ban sinai ki mobile Redmi, Realme, Lava, OnePlus, Nothing. Laki dai ki bapitit offline ni online. Ni ai service ru ki tablet ju ki khna school ba yo jingirap nang sarkar bat ki mobile jong ki agan wari worker. One Haya Service Center haka kamera ka arspa san khundai ha Nongpo Town Shopping Complex. Mendagasngi kalai puwi terik Urisau arajar arpsan ka Saint Francis DACC Higher Secondary School kalayo ban penlong ya ka test face lane ka tamasa ban mat ya ka bam kadi hakirukom bapher ka blasdang nadu kapor khatoi beje men step bat penkot hadu kapor shi beje no phai singi nalor ki jingbam ki balashat penbang pencingam kila donru ki jingbam bakham kerpang shushu ringkat ki jingil ekai ban pen bernya Hakane ka singi lawan ban sakhi dau ba overson lingdo ubri assistant rangba shinong ka shinong umling kumukongsan haringkat ka jingya senran lang uba Nobel Star lingdo badu deni sim ki bade ki khot nongilam shinong ka shinong umling ki nong hikai ki khna pule ka te ka school ki kimi ki kpa lembat ki wei Hakane ka singi la sakhiru ya ka jing tibit jongki khna school ya ki sab jongki haka shet ka teu ban shet ya ki jingbam ki babang Haba ai jingkren na kaliang ukongsan ula ai ka jingero iki khna pule yaki sab jongki bakidon bat kumjuru yaki nong hikai ki baju penlong yaki program bapher hapo ka school ka balong kum shibenta ban ailat yaki khna bakinang bat banyo kalat ban peni yaki sab jongki Walau bersama, ya kan ini program terbang, ya ke school beri kunjungi ke berang hukum Islam kunjungi di belum ya kan ini program kata keputus kepada Indonesia di Zimbabwe di hotel Tunggalan dan kecil berukur ya kesal bagi meningkai penjuru di school kita Apo yang kena school. Sukuman sibuk beliau yang kena banyadon bentang kena program untuk terbang. Semuanya kebelu itu jadi nongyelam terus di dalam rangkatnya akan dibuat buat mentah.